Bai. Ei bro, u Lit la phone ïa phi? Ah, kam phone re, kam phone re. Ah, katu ka video le ba phi upload ma phi, ta ka dang shu phone. Beli u le. Ah, phi la dei ban kylli sha tu siam, pat jingmut lang ei kiti kiba ki ong kumno sa upload, phi pat phi la upload, ka upload tu tan la. Kum kitu ki jait video ruh beli pat le, beli le ka. Peit ki kiwei kiwei kiba biang beit, ym lei lei rama bro. Kata long kitu sia pat la don lok don family long hap pyrkhat long ong. Mynta tu sia pat la ïa hriura le ha ïing thait ne kata kan. Kumta sa. Kata kan bro, ta ka daw sa phone. Oh la. Por ba leit mih shathie, u Lit u wan mih tang ka miet, u kham ong te sha ïing ba wan shathie ruh, ta ka dam na bnar ne ïing ba wan kan. Oh la. Te le kumno mynta. Kata kan nga ruh nga nang kren bad u. Te namar ba u la khluit le, pan namar phone jong phi, tang nga thait ban sa hriura hadien, tang nga shu phone shuwa ma nga kan. Ngan kylli sha phi, kren sha bad phi, ei kumto, da long te long shu weng noh phi tu video kan jong phi. Nga pat weng ïa kan, pat weng ïa nga peit ha group te bun ba ong weng, bun ba ong kham weng, te nga kham delete hi haduh mynta ruh le. Mynne nga la dom le nga ruh nga delete noh syndon. Ba ong shi ong le, bro, bro, shi ong delete noh, delete noh. Te nga ong delete noh ita, hadien ba de. Ah, la phim delete ruh long mynne re, long sa shu edit noh tang ka part ba don tu sia ta. Hai le. Buh shu hi le. Ta shu sngap shane le, u Lit long la kren i lok te, dei phone i lok jong u Lit ïa phi ban ïakren ei phi biang ne kumno ne bro. Long shu ai tang number phone jong phi kan sa phone i lok jong u. Em, em, nai, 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 ai le ngam nang hi re ban kren ruh ngan kren ïa u le nga. Eh, shu batai phi te ba ka dei tang ka miet jong i ba ïakynduh shi dos kumto, ïakren kam ei, te la wai meeting ei kumto, kren kam ei, kumto la mih. Ah, ai nga long nervous le ba kren. Ngan kren ïa u le bro, nai, nai, nai number ngan ba ngan delete noh. Kata delete sa peit kan to, sa delete ding ka phi, ta mynta ta man shu solve ka problem jong ni te u gai bi long. Tang kata ngan na. Ah, te ngan ong kumno phi ong? Sap shane batai ba ngai phi mo, shu batai bi lok shu ong beit ba, u Lit shu wan beit thik tang katu ka meeting, dep meeting ei shong bam ja, dep bam ja ei, shu wan tang tu meeting, snwai meeting kren kam ei kumto, la dep kren kam ei, la leit noh. Tang mynta la biang, thias. Okay, okay. Tang por ba don meeting wan dei, ngan ong kumta dei. Eh, long sa kylli trai kiwei kiwei jingkylli ruh, phi la nang hi trai phi ban jubab, long da don kiwei kiwei jingkylli ba kylli shaphang kata kan, phi sngewthuh hi phi ruh. Tang la dom ha ïing te le hap kren hi mynta. Em, ta at least long nym hriura kan, shi paralok phi sngewthuh em, pyrkhat lang shi dos ta. Ah, pas ta. Te phi biang em bro, dei phone lok jong i phi. Le kumno le bro, le nga te nga la tieng le tang ba le kumno hap kren hi mynta le. Nai tieng le, lem dei lok la jong ruh le. Em ban kren bad kynthei le, dei shynrang le hoi tieng. Nervous ne? Ah, long nervous le. Da prang ne pat nervous ne? Tat. Man, too much, man. Nga mut la hriura sha ïing ne. Tat. Te ngam delete le, ngam delete le. Mynta te da la kumno kumno ngam delete jur le, bro. Ah, bro. Bro, bro.